Menteri Katanat Sports ka jela ubak Shaklir Wardri, ulasan ran ya ulak do ha ka jingelek kai kettlebell Sandeep Sharma, ban ya kendo ya Menteri Rangba ka jela ha ka arpenyau terik benta ubnai. Na ka benta ban ya lek kemen halor ka jingjap ka jong u ya kata kamarnong ha ka kettlebell World Championships ba prapo kilo kepala long ha Poland. Na kalyang Menteri Rangba ula ai kuble ya o Sharma halor ka jingla ka jong u ban yalek kai bha bat ban wanra ya kani kanam kaburam da kabaya shondor langru bat u kani ka jingjob badang shen e jong u Sharma kelanang la ban penpau kmat shu ya u hadien ba ula yo ban kur ya katak maksiar ha ka WKSF Kettlebell Asia Championships kabala long ha Mumbai ha ubnai no pra arjar arpulai ha kani ka lumpung ulala ru bantau ya ka rekod halor ka jingla banra haduk dai pasau sin ya ka kettlebell ba ar pasau kilo tang hapo ka shipo minute ka bapen isisha ya ka jingtibet bat kasap ka jong u